ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit bah benar kam da ka Oswell su hila banyo na barok kidukan. Kumsipenta jong kajing perman halor ki kam yada mariang. Bar kajing pintre kam ki babuan ki an yada mariang ki bakuntup ya ka an Environment Protection Act, bar ka an Biodiversity Act. Ka office jong Range Forest Officer Mairang Range haringkat kajing senran lang jong ki bor pulet ke Eastern West Khasi Hills District. Haka khandru tarik julio arja apulai. Kilalaj banjurep ya ki kam Thang Rnga Be-Aiñ haki katuk ani ki benta jong district. Bar hak ni ki jing le jurep dalap ya ki jing Thang Rnga Be-Aiñ ke jing khayi wat ket Rnga Be-Aiñ. Hagi babuan ki Jaka khamtam hagi Thang so jarang bat pathar lendan nak benta ban poi saki karkhana ki badan hari boy district bar hagani ki jingle jurep la yoru ban prai katuk ani ki Jaka Thang bat ki Jaka hakbala lumthup yu Rnga Be-Aiñ bat la yoru ban kurup yu Rnga bala Thang Be-Aiñ shushu ka office jong Range Forest Officer Mairang Range kala ong bawat hapreng ki babuan ki ding pengkyang ki ba ka office kay kendu nakapo sa kapor ka office kala yai beteng ban pelong ya jing jurep bat jing khanrai ya ki bakum kini ki jaj kam Be-Aiñ bat nakaliang ka office ka kentui ki nong yalam snong ka than bekinya trai lang ringkat ba ka Tnat forest ban pakhang ya ki bakum kini ki kam penjot mariang hak ba ka office kan yai beteng ru ban pelong ya ki program pensai paj ba halo ki babuan ki an ya da mariang nakabenta ki paj ba jong ka dong ka than